jing Khublei pi baroh ki hab ki baren kilong kemie kilong kepa bat kumjuru iki khun samla tang ha ka kyrteng kaba thiang bat kabadon bor tam jong trai jisu unong penem jongi lingba jong kani kapor ni pediang sngewbha pi syaka program na ki PERSARA kabalong ka program kaba Kyrpang nam ta ki hab ki baret ya kaba ka Jingiaseng samla KJP sinat sepngi lingba ka Good News Channel ka juyo ban peni ya ki program jongki ba pher kum ka Jingiaseng Khynnah Balang Prebyterian Mawiong sashi sien ngidap da ka mynsiem ka jingso komen ba jingso ngo ya U Blei ubla penyo ya kalat ya ngi ki khun khna ban pen kraw bat pendan buram ya u lingba ka sap ka talan ka ba ulaai haki habren ki baren dia ka program ka bangi don ban ai shupi mentagasngi kalong ka Choreography ka bamut ba ki hab khna jongi kenyo ban pen kraw bat yaro ka kyrteng U Blei lingba ka jingshat ka jongki tia shua bangin poisha prang bangin nyat seprang yakini ka program ka jongi lingba jong kani ka por tungin nilai U Blei ka jingduai au Blei pa jongi ba beneng ngidap da ka mynsiem ka jingso ngo bat ka jingso komen ya mi kan tua kan rat bat hakani ka por tua kan rat mi yo i ngi kum ka Jingiaseng Khynnah kan tua Balang Prebyterian Mawiong bat ringkat ki khun hab ki baret ngidon kan tua kan rat ya kani ka benta kan tua kan rat ka bangin yo ban pen kraw bat ban pendan burom i ka kyrteng ka jong me lingba kini ki hab ki baret kan tua kan rat ya ka bamela pen yo hangi kalat kan tua kan rat bangin ya shim benta kan tua kan rat bangin ya mi shakmat kan tua kan rat nang taban ya sam kan tua kan rat ya ka khubor ka jong me lingba kani ka Choreography ka bangila yo ka bangin yo kani ka step ka bamenta bat ko kan rat ba iet ngidwai ba mendon rengkat kan tua kan rat adu kini kinong ya shim benta baroh bat kumjuru ikiwei ki kun hab ki baret ki balak bagin yo i ba ki balak ban pet ya kani ka program kan dalong shisha ka jing kyrkhu ba ka jing mento ya kiru kan tua kan rat ba kiru kin yo ka mynsiem ka jing shlur kan tua kan rat hala ka jing ka jongki ka ba man la ka sngi ba kin phla ya me unong penem ujongi kan tua kan rat haki sngi ki por baro ba don rengkat ikini ka por ka brangsa jong kani ka jing syakri ka jongi don rengkat rukum ju ya ka KJP sinat samla sepngi lingba jong kani ka Good News TV ka baju yo kan tua kan ban pen ai kini ki benta menang kershan menang ai bor ya ka kan tua kan rat bakan nang la kan tua kan rat ban pen kraw ban pen yar ka lama ka gospel ka jong me lingba ki program ki jong ka ki ba pher ban pen iru kan tua kan rat syakani ka pertai kan tua kan rat ya ka jinglong kraw ka jong me U Blei U Blei badon bor bat hakani ka por tua kan rat i kan tiu shame ya ka burom bat ka jingu ka long shame ko pa na bakiningi pa na ka teng tra sampai jengi Jesus Christ amen. Dia kini ka por sya bangin nyat seprang kini ka program ka jongi ngan sngewbha ban kerpat imes ami dalia bakor dingdo ban yalam yangi ha ban pulis sedang bat kumjuru ya imes Severin lingdo nong ban bu ha ka jingduai nan pulik ka shitik upol apostol sya kinong Ephesus kalenong ka ba Henry ka dekat ka ba ningkang pi ki kun tu kongo ya lagi kemeki kepa ha utrai namar kane kalong kapadiken Ephesians chapter 6 verse 1 Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Kuhpa jongi upa habneng ngi angu yame bame ladan ringkat bat ngi kum ki khun jong me kupa dan ringkat bat ngi hayeng hasam jongi wanam eno yangi batu kyrkhu yangi kumju baroh atrai batu mabe kipop jongi nado mentasi ki bambam jukadro aman tiang ai Khublei mes amidalia bat kumju rui mes Severin nangam ta ka jing pen ko ngu bat ka jinglong shlur ka jongki ya ka ban syem ya ka benta ka bangi kum ka Jingiaseng Khynnah ngiyo ai ka ban pen ban ka long ru ka jing ai mynsiem ya pi ki hab ki baren ba pin long shlur ha ka ban plai ka kyrteng unong penem jongi haswa bangin poish kini ka benta ngan pen kan mau ya pi knyat na ka Ktien ka jong U Blei na ka kitab U Samuel ka bai thu ingi ka pen kan mau ngi tu ka long bo siem debet da ka do nuot ka ba kemen bat ka ba sngongu ushat kum kadang
ka jingmani ka jong u yalau nong pendem tangi hakini ka poru nginget skam baki hap ki baret ki jongi ki don yakini ka benta ban nginget skam U Blei Un sngewbha ke ka bangile hakini ka por ka bamta tinga kerpat kini kinong syem benta ki jongi bakini syem ki benta ki jong pi nak benta kani ka program. Every time I'm feeling down, you pick me up. Sing, oh, oh. And when my heart is feeling empty out, you fill my cup. Sing it out now. Oh, oh. I just wanna say thank you for the way you love me. I wanna say thank you for the way you love me. I just wanna say thank you for the way you love me. I wanna say thank you, just wanna say thank you. Yeah! T-H-A-N-K-Y-O-U, thank you. Thank you. T-H-A-N-K-Y-O-U, thank you. Here we go, verse 2. Let's cut. 1, 2, hey.
when I'm at my end, tears pouring down, and I can't see past what's in front of me now. When it's all too much for this heart to take, there's one name I call, one prayer that I pray. God help me now. Feels like there's no way out, but Jesus, you're faithful and able, and you've never once let me down. God help me now. No matter the pain my heart may feel, no wound cuts too deep for your love to heal. So when fear comes to find me and doubt starts to grow, I lift up my eyes, I know just where to go. God help me now. Feels like there's no way out, but Jesus, you're faithful and able, and you've never once let me down. God help me now. No one else has the power that's in your name. Nowhere else can I run to and be saved. God help me now. Feels like there's no way out, but Jesus, you're faithful and able, and you've never once let me down. Ooh, God help me now. God help me now. Tiang angit skam baka KI kabangilayo kani kasap ling bajong kihap kibaret kanlong shisha ka jing kyrkhu baka jing mentoy yapi kihap kibaret kiba pipen pinyo ka jinglong shlor ka jinglong mynsiem ka jong pi bat ngangit skam ru baka long ka jing mentoy baka jing kyrkhu ya ka jing ka jong pi iwei ba pinang san ha ka jinglong bat ka jing teb ya lau nong penem bat ngingit skam ru ba kumbaka Ktien ka jong U Blei ling ba kisam kalau nong kabashispa sa pukandai ka dekot ka balai ka boong ba ai bikin ya ro ika kyrteng jong u ha ka jing shan ban nginget skam ru ba ya pi ka jing kentu ba ka jing ai mynsiem ba kasap ka talan ka ba U Blei ula ai Kyrpang ha pi pendon kam hok ya ka ba da ka jing trei shitom ka jing trei minot ka jong pi hakinu ki benta ba hakinu ki liang pila ban pen kraw ya ka burom ka jong u dia tang kini ki kendat Ktien ke bangadon ban kuran bat ban ya sam lam happy kini ka por ka bamenta bat kenjik pen kan mau ka jongi kini ka por ka long ba ngidang don sakawi ka benta ka bakhatdu ka jongi ka bangin yo benishim benta ling ba jo kini ka Good News TV bat kata ka long ka skit ka bangin siyo ban pen ipat hakawi pat ka episode de ka jingker pat ka jongi kum ka Jingiaseng Khynnah Balang Prebyterian Mawiong ka long ba pinyai don rekat lembat ngi pinyai kershan om tang yangi ha ki jing duai re kershan ru ya ka Good News TV bat kum ju ru ya ka Jingiaseng samla KGP sinot sat ngi U Blei ka jing suk unyai don rekat lembat pi unyo ban kyrkhu lam yangi ki badon ha kini ka Jingiaseng bat kum ju ru ya pi ki kun hap ki baret ki ba pi pet nyala ki jong ki yang ki sam U Blei long ka burom amen. Doa ka ban sawai no kani ka jing syakri ka jongi doa ba ka jing ba ka jong U Blei kupa U Blei kun U Blei mynsiem ba kun kini lai ki balong lai u wei kin shong sa ringkat ba kin shong dap kerhai
bat ngi ka Jingiaseng Khynnah Balang Prebyterian Mawiong, bat ki Jingiaseng Khynnah kibadon hagi balang kiba per bat ki kun hap kiba red kibadon hakani ka ri bat kaleng serta ka pertai. Na do manta syarta kiba mcukudru. Amen.